Fibro saya simpat kami su komen fibro kiba kerjaan bat kiba ben ya kanika YouTube channel jonga ti menta ka menta kami ngadon sesnong bat ki kun bat ka kurim jonga ti menta kai kebangan percaya ti namar ba kai kebala tho aka Bible baro bon hi kadek bahi kai ka jing sisa handai kumno ngimla ban sempang kumno ngimla ban sngotu namar ba bon hi nangi nginget tangi ka ka baki pulia kiwei handai ngim semlawat benya nala dia bat ngim semla pulia nala dia kadek kata hi ka bayalam bakla bat balei ba ndang ila pulia ila dia kamut nda pulia Bible kiwei pan kisngeu bet ba oh tayu bakla ba pulia manga ka badai handai hanga kam semla long kumta baru hi kiba penon burom bat baru hi ba penkraw ya ka Bible bat ba penkraw ya ka ketien ka jong ublei ngialong kumju handai tangkawe ka jingilam baklah ni kalong bet ba ya ka ka ba kidei ban hikai ka an kim shimla hikai ka an bat ba de na ka takataw ba bun hi ngi sajot ka imlang sa lang kalong yeng kalong sam jungi bat da ka jing sha elam bakla namar ba ladanga kum ubriu simet lani ubom don haka taka jing yadei haka balang kamut lada pipi keren persya kamut kabakta ka balang kamut pinom yo bani simbenta haka taka balang bat kin penkiar ye pi namar kin ong be ubri wa biet ubri stengkli kin ong mta handrai ngan ong ye pi bakat kum ka story bat ka jing hiar pateng jong trai Yesus Kristus lada dei ba u Joseph hi scam ka jinget ya ka jinget batang haublei kamut uji suru ula siya penyam bat kamariaru kala siya temau namar balei badei ublei hi ubali pasiau hau Joseph namar ba Joseph udang siu yete ketien bat kamaria haba u yete ketien bat kamaria haba kamaria pan haba u Joseph umpat ya poika bat ka kumno ka armet lupa te kamut lada ka armet mental lada musumar so Joseph te kamut uji sur along kun pongka kun kelam kepa te hendrai namar balei ba ublei hi uli keren bar uli pasiau ha ka jingmut jing perkat ban namar ba utip ba ya ka brio ka basida bat ya ka brio ka banget belei la ai ha ubrio ubanget belei bat ya ka ya ubrio ubanget belei bat ya ubrio ubas kam ka jinget tang ha ublei la ai ha ka brio ka batip belei badena ka takadaw ba u Joseph ru haba u angel jung ublei lani ublei wan pasiau ha u bat u ong ye u ko Joseph wat kau ban sim tengai ke Maria namar ini balaseng ilong na man sim kut badai na takadaw ba u Joseph uri usumari ka wat la utip ba kala armet lupa Henry kania baru khot kam theure tang ba ngin ong ba kala armet lupa kamut ngin tono sniu ya ka haba karu kala dewi tu hok namar ba kam sem latip na ka armet ti ka baro ka ba ngi mudur bat ngi perkhat ngimla ban sempang bat ngimla ban sngotu ya ketien ke jong blei ngimla ban sempang ya ka ba ka Bible ka hikai ti ndang habangi ngi snap bangi thu khana hapo yeng mani sngo thik lakum ki ki angel Henry ka jingle ka jing kampat kalong da kongpong te de na kata kadaw ba balei pa ibadang ilong kumne marway balei bangalong marway Henry nga sa bet marway hi kumbala kha marway ngan sa hi marway namar nga sngotu ba kai baro ka de ka jing tanjo jong ublei bat nga ye scam bet ka jing tang ha ublei nganget bau Jisu udai khon jong ublei nganget bau Muhammad udai khon jong ublei nganget bau Buddha udai khon jong ublei nganget bau guru usai baba udai khon jong ublei namar balei kini baro khat kidon la kinong buot jongki kidon la kijong kinong buot jongki handrai ngan ong yipi ya ka kaba ngiyoi handrai ngilong tik kumbamala handrai ya ka kaba ngimyoi pedenginget kata ka de jinget jongi dia balai pede kapa penlong yingi bangin nget kumta namar wadi ublei ngim sem layu i amdan mano balaban peni ba ublei ulong kumne ngai i tang kador jong ubriu ngaklam i kador jong ublei namar ngatip bar nget scam ba ublei ulong bastan
bat unom pen ihiru kadur hanga hapi bat him simlatip lada uwan ha kadur jongno pinom tip handai kau kajingwan bat kajing pha kajing ublei kalong bet ha ubrio hi bat ka kajing kran kajing khana pade phiap an perkhat hi na lade hi hato ukuran ni ka badai ni ka balaj phiap an perkhat hi ma phi namar kajing ya jan jong ublei bat ubrio kade kaban nadu ki departemen hi ulada yate jutang bat ki departemen badai na takadau hadin jong ublei ukpa ubah beneng wan ubrio perthai ba kat kum ke jutang blei ka hikai ban le kum ta handre ka ka jinget bat ka jing le rublei arsap ka ba klems ngau thu shu la ka dei ne kalan ban borobor hingi hikai ya ka bangi ngi hikai handre ngimla ban pensyai janai pat halor jung kata badai na kata katau ba ka jing le rong ka jing mane blei arsap bat ka jing mane blei rong bat mane blei dur mane blei statue mane blei mala lei kelut kamdon jengbon pinsa isi akawi kasngit ni bisa berat itu ki blei thau bisa berat itu ki blei statue bisa blei berat itu ki blei dur blei dar baro ngan ong yipi haka bakut hiam tang ublei kupa hi ubah beneng ubah pi haban yero kata kada ki jinget jonga namar ba ublei upha yo ubrio ha perthei ban hikai yakani hi kabala debdon kam semlala bandon phla ka ike bor khoj ngam semla yu babu ni ki apostol ru ki hikai ya ka kabala tho ka jutang barim hi te kumno pede haba ngi bot ya ka gospel handre ki jing tho pede nadu ki kot jing ruai bor khoj ni ki babu ni basim na ka jutang barim na ka sam na ka kitab jung Genesis kitab jong Exodus ni kitab baru koi jutang barim na ka jutang barim bisim handre hadang ape ha gospel pede ngasu iwe pen kelan kumne te balai haba u muslim u hindu u kristan kai ke jingi pher ke jutang barim ke ju te balai pede kum kani ke jinget jongi bandang syun ba u hindu ulong ta u muslim ulong ta u dekhar ulong ta te kai pede ka bapi borobor habang apet ha ka imlang salang jongi ndala sedang ka election lei te kemut dampar sedang election kemut hapor bakidang sedang bantrekam ka jing pendik kalong palat ani ke jing ngau tip lei ka palat berjing sku ye jeri ijat benri ko along siba palat te deina kata ba ndala de kapor pede baki de ban kran ya kata kapor shwa ban jet kino thawan de kita hi kibri ko bas ngap jar pan te kumno ka jing itip lem kumno kata ka jing hikai ka bangi layo hato ngim simlala shu ban sngoto ki jo hi kibrio kiba ong ijri ijat benrio ki jo hi kibrio kiba diri di ijat benrio pan ki jo hi kibrio kiba akru blei ki jo hi kibrio kiba phai sha kam politik su te yano pinchania bat kumno pinsngo thu bat kumno lano bat ka kabangi ngin yo na kani ha kani karai ka bakut ha kabangi ngi kmilenti yakinong yelam basisha bat ya ka imlang salang ka babha bat ya ka sencar khadar ka bakut te menta ka jing pulie na ka kitab yung Isaya na kal nong ka banangkong ngan pulie na du ka dekot ka basipo persya ka jing rublei arsap balik ngapulie si pulie namar balik ngapulie si pulie kat ba pinang yewit katang nang pulie kat pinang yewit katang dang keren namar pangam sim layu i babun sen hi ya kibrio ki batrai sitom ti ki khmat la bat ya kito ki bapna thali bat ki bamle ai handre ki bakulari ka baneng khandau ya kito ki ro bha Pakistan te dena kata kata ngon ong ipi la ubakran klem le ne la ubale klem keren te bunsian kaya ija kumta bangi ngila ha ka imlang salang jungi ngila ya ubrio uba keren klem le ngila ya ubrio uba keren klem le ban ya ubrio ubale klem keren kadai kata hi ka ka imlang salang jungi kalong namar lada pile ya kanu ka kam klem keren wal da ki iru kile mamalla
Handrei ya ubrio pada ubah keran be habakut bo bangal ngakran aram yang sentur. Handrei uklemle ai kiaro. Kiaro. Bat bonsin hi utohi ude unong kini no ya kata keburom jong ubrio bale pan. Handrei kitu kibrio ki bomle pan kisuk pena aktian pena terlihat namar baki ong baki basta. Handrei ubrio babiet ulia. Dia menta kamut kalong ru kumju kanuksa yangi kibrio ki babiet. Tolong ubasian. Waju ku anam ku aburam pelan. Nga ong yeledi badeng waju ku anam ku aburam pelan. Wat ku anam ku aburam pelan. Mo namar kanam ke buram kalong ublei. Kalong yu ublei omdei yame badeng do todong. Sto. Dei na kata katau balai nga hikai balai nga pensyai kam de ru ka jing la jong me badeng do todong kadai ka jing la jong ublei huli dakan mau nga ong yeledi. Khlam ong ino. Dei na kata katau nganong ipi ba bunsien balai ka yaija kumni. Mahaman la kapateng sispa snem ka yaija kumni hi. Kaki katma kawan ka nem sniu kawan ka khlam kawan ka jing penkelumar khli kibrio namar balai baki haram. Baki haram ya no ki haram ki klet ban ai buram ya upa ublei ubah beneng. Dena kata-kata. Balik ki sasir kata-kata. Balik pisating kata-kata. Hatu pindala adamas kumni pilalaj baniam. Pilajak ka jing tiang. Hatu pila ai vaksin kemut pilala ban laj na ka jing yam. Pilala ban jak na ka jing tiang. Kadai kata ken ka jing ilam bakla. Sto. Kadai kata ken ka jing sya ilam bakla. Namar bali ba pibit haba pibit te kamut pingat hiru hakata ka jingbit haba pilong ubrio bosian bat haba pi scam ka jinget tang ublei kamut ublei umdeire ka jing kauput ublei umdeire ka jing penting ublei umdeire ka jing ilam bakla ublei upen scam ni ya kaman siem jong uta ubanget hau ublei udai ka jing slur ublei udai ka jing singan udai uta kan ublei bacisa. Handrei kumno haka jing imbrio jungi ngi yalap ya ketien jung ublei jaka bangin penklan handrei ngi yalap ya ketien jung ublei daka bang ngi yalap arsap man kumba penting ya kibrio pinom la ban penting ya ubrio ubah hok ne ubrio ubah papru unpoi be sajo hi handrei habakut ka jing im jongi ngi hapan perkat hinala dehi. Ubrio balik jing yaseng bat ubrio balik jing yaseng udi ujo hi. Kajingmut yang perkat kalong kajo hi. Handrei ubrio ubangit skam ya ublei uduai halaka do not bat halaka jing sengotu lajong unget halaka jinget halaka mensiam lajong. Kadai kata ka jinget jong ubrio. Mentatang bamlet jing yaseng kamut pin dong no. Oh utai te kamut udah kuris lamler. Oh utai te kamut da pulia Bible manga bamlet jing yaseng kamut ngadai kuris lamler. Da pulia Bible ma pi balik jing yaseng te mder kuris lamler. Hato pile pi kam kumno pa defin batai. Te kamut pi lada pi asngau ya lada ba pila ai long blay te kamut pi dei ma pi se ban bisyar ya nga. Hato dei manga se ban bisyar ya pi. Kam dei ka kabangi ngi kwa ban kini no ai kabor jung blay. Kam dei kabangi ngi alam baklai ki briu da kabangi ngi klet no ikanam jung kaburam jung blay. Kam song hok ya nga bangali bisyari no ino. Handrei ngakren ya kabanga ngayui. Ngakren ya kaba kani ka imlak salong jungi kalong. Kang ngakren ya ka kaba kani ka jing sya elam bakla jungi haka imlang salang jungi. Dia dena kata kadau ba kata ka jing lerong jungi. Ngidon be arteli ka jing im jungi. Kamut kata ka jing long ba arsartap. Ngihap banjit kawai kalenti. Ngihap banjit kawai kalenti. Kababha kabasniu. Kahok kapop. Kabeneng kadujok. Kabaibol kadustor. Jet tang kawai. Jat kemi jat pa. Jet tang kawai. Namar balai. Ngadong ngipi jat kemi jat pa. Namar ba ublay uang kumni. Ki kemi kik pa. Ki long tang kinong penhe pensan ya laki jong kikun. Kikun ndala he asan larang ba. Usen rang uha panwat ya laki jong ketengah ban yalong kawai. Hang ni te kemut. Nyalong kawai kumno. Ime jong pi jat ayu. Ipa jong pi jat ayu. Ti arteli kilenti. Kata gidi kirang soitan. Da perkat bah. Dena kata kata ba bonsin ngiong ukristan udai sipara bat usoitan.
namar balei bangi ong kunta namar ka jinget ban ka jingle ka jingkam kam sem laya ham ada pidomru kamut ngam sngawi ei namar balei ngakran ke jing sisa namar ka jing sisa hi ka ktang ya kibrio hatun dalalung kristan nang hap an bisnis se hatu dalalung kristan nang hap ban itu khnalur ni se hatu dalalung kristan nang kwa ban yalam baklase ikibrio kum kata se ka jinget wah kalong kebalengo ba kai ka bor snuthu ka bangi ngidon bat kai ka jing sneng jing kraw ka bangi ngiyo bat kumnu ngi ngilong kat kum kani ka juk pementa ti handrei menta ngan ong yepi balei bangam jule jing ya sengru namar balei teng teng habanga ngalet jing ya seng nga i thik kum ka jaka fashion show namar balei ba haba ublei uang yaurang usenrang ubangu ubadam yu ublei ngai i ba bonsien kajing rung ha kata ka ying kentang ka ying khot ying kentang ying mani bang yong ngirung telan ka juti habangi kita bible ngikta rangkat da kapong juti bat kabar ketin jong ublei long tik kumba tap mala ki khmat jungi klam don jing sa kai ei ti de na ta kadau ba balei banga thaj ban yakran yakana bat kibrio kiba sngaw riu blei palan nga thaj ban yakran yakana namar ka jing thaj junga ban yakran khana namar ba nga ngadi bopam ki kidi ba hokte ti de na ta kadau nga thaj ban ya trekam trejamru ha kam sinong kam thauru nga thaj ti balei ba nga thaj ban a jingmot ru yakibri jungi nga thaj balei nga thaj ngam tip ba nga thaj ti de na takadau ba kiba pej yakani ke youtube channel jongaru ngam semla penbor ino ban pej namar balei nga keren ru yeno kasyong kamon jong pi sngoto pej abam sngoto nai pej ada pi ben ru kamut pen powder dakwa bani taini amar khmat ru pen kre badeng ilong bakloy henry lada phim sngola bat phim snokot kata ka jengmut jung perkhat jung pi ban ya tai ru ka bahaba nai comments namar balei nga sngoли ra nyela dia na ka banta jung pi ban ya ka bangal ra nyela dia dang chat lang khoj ru ti hakatole ka wei ka video ka banga na phong sangkara hakawei ka video kamot ngan pong sangkara syu re ngan ong ipi namar balei lada ya usenrang hila slit langkon pi yakran ya ka eipat ba phin i ri ijet benrio ya ka bor ka ikhtiar jong rong ba phila slit langkon pinakran saya ka eipat kata ka jing ijri ijet benrio hato kan yada ka kan thei se epi ne phin yada ma phi ka kan thei hato kan sa ka tanga epi ne phiap sama phi ka tanga hatu pinyaki nyapi ki no ki kanthai ne pinyaki ma phi hatun rawat ke no ka kanthai ne rawat urang ba hatun li thoding tho sit no ka kanthai ne ni thodi tho sit urang ba hatun snaying snasem ka kanthai ne snaying snasem urang ba hatun san tia no ka kanthai ne san tia ka urang ba kai ka ba ka jingmut perkhat jungi ka bangi ngidon ngim sem lala ban sngotu badai na kata kadau ba unang penjot lei un penjot bet haba phim sem lala ban sngotu ka ba kongsan kalong bet ya ki arngut ki sitengah bakin ya sngotu jingmut lada phim pat ya sngotu jingmut na yu khon yu khti shwa ken hadu ba phinda ya sngotu jingmut nang ta sa yu khon yu khti ken pet ba ken da yalang jangai da pen i jengai da ilang slem da dap snem da ki pop snem ne da ki ar snem ki lai snem ki sau snem nang ta phindup yu i ka nuksa jong ubrio ubahane usnio ba phindup yu i ka nuksa jong kabrio ka bahane ka snio hendrei menta pisule lapla marsi ibang te kamut kerup no ikado te kamut nda philai jinjar te philiot yeno phirong li chong yengkur ridi lupa ka chong samkho
lani ka yap nala yap semkho yap marwei hing tu handrei kat ba phir lada pirus pa madeng madeng mahe marit madu kamut ujongi sudah ubana jengai u arkmi ulai kemi kamut ni ong ujonga handrei lada piduk pitian ala kin jengkam kamut kin ong yipi lai jengai bat ngi shui dei tang sikur handrei la ong sikur tang ba ngamtip balik ki ong sikur tang ba ngamtip kumut kumno kata ka sikur handrei dari tang sikur ne arkur ne laikur ne ngamtip handrei bun sini kajing le kajing kampan kalong do kongpong ti haba pi yo pi kot pi biet pi biang ti prolog kerhai pidon na sedin sakadiang kamon sedin sakmat ki prolog kerhai pidon handrei haba piduk tab malak khmat ban pej de na takadaw haba pikut ha kalat kalanti kemut ha ka bakut pi ban duai be tang yute bat pin yam ki tum pin tot ki umat la pi duai bat pin tot rangkat ki umat haba pi duai ublei terkenrat unpun ulong ya kano ka ba pi kat ba pi kwa ka jing em jung pi unpun ulong bat unom penduk pen ngosi kem sim jung pi wal da piduk pi jenjar kat no noru handrei yai pen kemen ni kem sim jung pi kata ka di ka borba ka jung ublei dei na kata kadaw haba pisnga wila dia filong marweiru handrei bali pi kemen bali pi sngoba bali pim ja umat haba pi tu khana ya ka eka jing siam jung pi ha ka jing im jung pi bali pim don chu kata ka jing sngosi namar ba ublei udon rangkat dei na kata kadaw ba bun sini ki brio haba ki ba pil asdang kiu lani pil asdang ban biang kakam kajam kamai kaji hang tahi kisdang ban penuh mersim kisdang ban daj kisdang ban taban chen kisdang ban keno snio lai pujat tia ngap de ngam sngoper iyai namar ba hakane ka jinglong bar ka tustur jungi hi bal along du siwa namar ada piruspa kinong masiono ada piduk kinong mentu kata ka de ba kila juong na du siwa bat ka de ka bangayu i ro bakalong umta lada pi sedang ban kiu haka rokom di jeng di lane business jong pi kam di ja di sha ne kabam kadi kin ong bai ka ba ib handai da pilatip i kajing sisha kadai tang kajing ya kwa ban pen hiar arsut haka business haka jing ya shun prasnong prathau ni kawai ka sinong kan keno kawai ka sinong kan keno kawai ka sinong dia de na kata kadau ngang nang ong ba yala dia ngang athiet bi kabam kadi nong noru ti ngang nang ong yo tu prasnong la jong ba namau sunram ngathiet kwai ndriu sipau dengka ndriu kentin na tersat ngathiet kwai sipau dengka san kentin na silong ngathiet kwai sipau dengka sau kentin ti haba kumta me kat banang kiu artet imat nang duna handre dahiar arsut teman nang pahu ti de na kata kadau ba kasuk kejinget jong kinong kendong hi ban ya ka jinget balasya jung kinong sor de na kata kadaw ba ngang nang sngowi hap ya kata haba ngawan sa snong atit kwa sipo deng kang yu andru kentin dala kham kiu saneng poi tersat sipo deng kasan kentin poi hasilong sipo deng kasau kentin ti haba kumta la saneng ne la syarum ne nang la ka basyarum em ti la bastat ne la babit ne nang la babit em ti de na kata kadaw ken ti mentangan pulia no naka kitab yung isaya nakal nong kaba nongkong nadu kadukot pede kaba shipo persya ka jing riublei arsam hasngap utrai ukuren konong sensyar ka sodom to sya skori ka an ublei jongi konong kamura balei yang asi belin ba ki jing kenya jongpi utrai hi ukuli ngalang ya syon ni ki jing kenya thang de ki blang bat ya ka klen ki khon masi ngam dahun ya ka snam jong ki masih kertong ne jong ki kun lang brot ne jong ki lang senrang haba pion pau kemat jonga manusia bakot ye pi banwani kerdem ya ki pelau jonga wadwan ra syu ki jing terwa ki bon merkam yanga ngalas ngau jeli ki tedam dhup unai thamai ke sabat jing yeseng ba ngamla sya syu ki jing bomman bat ki jing le rong ngala isi khaj ki nai thamai bat ki sngi le yam kerpang ki pendik yanga ngamla sya syu yaki
haba phi kaneri lagi kiti ngapai khmat no shawei phila ban penbu ni kijing duai ngam tre ban sngam kiti jong phi kilati terbe dakasnam ki sajela dia ki penkho jela dia weng no ikam sniu jong phi na khmat jonga kenno ban le bomman to hikai ban le bha to ya le ban imhok to kit yiki basa ban ben to kan pham yu rai tong to ya dai kiri kun thei ale manta to ngini ini alang utrai uong laki pap jong phi ki sawhan kin sali kum kayor laki sawhem ru kin salong kum unyu lang brot lada philong ki bakloi ban ko ngu phin sayo kerhai kabam kadi na khandeu Handre lada phi pen e bat phile haram kawaj lam kan samaj lut phon ye phi utrai hi ulakran kumno ken kanong ba ka bangit sneng kala kanuti kumno ken kari khasi bayu ong mo kari tip briu tip blay mo Handre ngap de ong be kari ba tip blay tip briu ti lada kade kari ba tip blay tip briu ti kan nam jen dalalong ro kumni Handre namar ba kade kari ba tip briu tip blay am kasalong kumni ti menta kumno ken kanong ba ka bangit sneng kala kanuti kasayon ka bajudap tang da ka hok suda ka hok kala ju syong haka menta pat tang kinong penyap brio karupa jong phi kala itnar kawan jong phi kala khle da ka ki bakra batri jong phi kilong kiriu haram ki parolok jong phi kinong tu barolin ki kwa tang ban bamsap bat kiskun tang ban yo jing mentoy kim bisar hok syu ya ukun swen ya kakam kariu kunthei kim ju patiaw namar kata utrai ublei kipat ubadon bor jong ki Israel uong syu ngan sale kaliang ya ki dusman jonga haban sertok bat ngan sale keput ya kinong syun jonga ngan sakta akti persya ye phi ngan sa prang penkhut ye phi ha kapajwa ngan sa wengno ya ka idnar baro na phi ngan sa penlong ya kinong bisar jong phi kumba ki julong mensua bat ya kinong aibut jong phi kum menbarim hangta an sakhot ya pha kanong ba jong ka hok kanong ba ka bangit sneng ka jingle hok kan saplat ka seyon ka jingyat hok ya ki bakala ka bamut Handre kiru haram ba kinong pap an sapenjot lang kenja ki balantet ya utrai kin sayap du yap dam persya kinong maniding Pien sali ran ya kiding sning ki baji phi ju sngopu man pien sa sngobu kho ya ki kper ki ba phi ju e na ba pien salong kum uding sning ubatlor kisla wat kum ka kper bat kum ka kper ba klem wat ubaklan un skala saihon bat ka tre ka kta jung u kan salong kum ka plia ding baro ar kin sa inglang klem don mano bala bantem yiki kani kejutang ublay kani kaktin ublay ngasgongu ya ublay ti phi boro ki bape ye kani ka YouTube channel jonga ti haba phi sngaw ya haba nga pensai lani nga puli na ka jutang jong ublay na kaktin ke jong ublay na ka Bible nganong phi ba ka jutang barim baro lang na ka banta jong ka perthai bro ko we ka Bible ka dustur bat o ka Bible ka Quran bat ka Gita kadi ka ju jutang barim wat yalam baklar ban yalam bakra ban nget ikini kinong kini ki nyop mo lani kini ki khon lang brot ane ki lang brot wat ju nget namar yo pijat e yala dia ki lang brot kamut si sembelano we brum syariat no lang syariat baro te pi pede long kumusuri sto Tosian to perkat ala dia tolong basian lada pimlong musuri tolong morsiang wajunge kilang brot yo yap ulang brot te la ayelam ulang senrang te utuba kham ruben bhakareng undir be jrang kamot sendrong kruk kamot bar khoj kelung brum sipang kakperan son lalut ploñ lani sipang kakper pan lalut ploñ nemar kini bamdu ben ti kilang brot kilong gunta ti dena takadaw ngan ong ipi haba pisngau tu ya ka kebangang keren ti ngam jelio perkhat puson ka ka Bible ka hikai ngi de na takadaw ba menero ngana songkai shwa bangan wan sa snong la jong
ngai songkai hang tu ha them yum molong don lam ka dekhar nga ong ika क्या है जो पुराना गीता बाइबल या कुरान या गीता एक ही है क्योंकि जो हम लोग का बाइबल भी ऐसा ही लिखेगा का एक दहेज का एक दौरी का एक संदर सब पता में मैं सब पता हूँ kaong ha nemar beli ba menta ha ka perthai menta mdon syuk ba pulie ya ka bible te ki sunget ba sai hikai ki brio bat su lecture utu no lecture handre ya la de kim tre ban pulie ten mentoi ayu ka nyi phi ba phin hikai ki wei ti ha ba phi pulie nga pulie hala de marwei nga sngotu hala de marwei bale nga pulie nga ma pen I kan ka YouTube channel jongaru kani kalong kamon jong phi kwa pet te pet Pim ku apet te kemut kani kalong hakajuk kapur kajing hikai kemut ya phi ki bas ngomong ru pin le ayu lada phimon ban pet to pet phimon ban pet nai pet phimon ban comments bomon comments nai comments kata kadeka mon balai lu jong brio te de na kata katau habang ngidon ka hok ban kren to kren lada phidon ka hok ba phin tho ban comments kat ba phiamon mlilei ti henre haba phi sngotu ba phi hab ban song dor lani phi hab ban perkhat halade simet lada phila ban kala ngi hab ban kala simet umde re ba ngi kwa ban ong kelang haba phi sngotu ila de ka jing em la jong perkhat puson gen hikai ken hala yeng lani lada ka de ka tengah ka ba pet ya ka YouTube channel jonga ka tengah jong unu ubrio kran ken ye utengah ba un bha kalong ba phin bha hi kalong yeng long sam jong phi hanre lada phi dei utanga jong kano ka brio te hikai kin yela ka tanga ba ilagi khun ba phin bha kalong yeng long sam jong phi te hanre phin ni kano phin ni bisar ya ka e ka bangang persai phi jaka ba phin perkhan phion kano phi kadukti man yanga dengan le akum nonga ngale ayu ye phi lada phi comments kumno ngale ayu ye phi Handre haba nga syukran nga khlemle kanong basniu ngale ayu ye phi haba nga syat lembut rupi keno nga ngale ayu ye phi pan ngaju ong ye phi ha ngaju keno ye phi phi la tip hai ka story life jonga phi atip ya ka jing em jonga phim simla tip tikumno phi di ublei jonga pat phin bisare nga Tidak kata kabangingi kran ngile ngiyakam borobor ubri ya perthai unju don uno ubri wabiang lut akai imlang salang handre ka e kabangi yu I ban pen bahai ki imlang salang ka de ka kamram jonga jong phi ban pen baha ya ka jat dulu jong ban pen baha ki imlang salang la jong ban pen baha ki yang kisam jongi bang ngin baha ki snong ki thau jongi ban baha ka jat ben riu jongi omde ba phin snowet ya kata habangi kran ya khana kadon ka jinge bantalem iwe habang yu I bakla kamut mde pede bangi ngin kren da ka bangi sngo hok yela de da ka bangi sngo boss yela de na ka bangi sngo bahe yela de handai ka nuksa kalong bet ba ngin hap ban pasat kamut la de kibre ki bakor la ne ki bam ilong ban kren ngi hap nang kumno ban kren pan ada kim skap kamon ka jongki ngimla ban ni ai handai la da kiskap e jing pen ilem ti kemut ngi kloi ke ngila ke ban ngi de ban la ke ban ajing mut yaki khnang ba lada uwei lane arngut ubri jongi lada phila ban hikai yaki bakin ki hol ki sngi lane bakin bha kalong yong sam kata ka de jing kur khu jong ublei kata ka de jing la jong ublei handai da ka ba phi supet ki khmat phin ai lat u hadu ban da jot ndala jot snong kumta te kamut kamla ban long handai what ai lat bakin jot what ai lat bakin jot what ai lat bakin jot handre to yai kran to yai pen I to yai kan tu kan pham yaki bakin man bha bakin le ek bade kata kade kamram jongi ki brio lada phi e chisai kari ba kajat ban rio kamde ban kano sneu ya kan the kamde ban kano sneu chendang handre nangkong abang ngingis ngotu kabakong san hi bangila sa elam bakla na du mansua ka dehi bangim don kariti penya yang penya sam bangim don ka ansu khasongman ka de kata hi ka pendiot ike imlang salang jungi de na kata ba bali ba ngisa elam bakla ban ong bet kajat kemi ne kajat pa handre ka song kijing yakut jongki arngut habaki arngut kila yahun ki ngotu jingmut kam don jing e rangang ong ipi amdan jing e amdan hiru mano bala ban khang kata kinong penting ho kin penting Handre hanga kam don jengmut re bakin ya penting. Phi ki bay penting don jengmut hanga. Ngam don jengmut re phi. Phi kwa an penting toy penting satu.
ya la ka jong kalenti saya le khla saya kerho musing ru ngam don jung but ranga handre nga perkhat be ya kayeng kasem la jong ya ki khon jonga ngatip manga nai wan batai start mano banga ngathat ya ki khon jonga ngatip manga ka tanga jonga ngatip manga nai batai start mano ngathat nai wan dalam bakla dustur ngatip lupa ka dustur ka degi jeng thok sudah namar bale kamdon ka kam khrau ka dustur bani ka bible ka khrau hi ka bible ka dustur mdan dustur da koi koi kumba phi kwa bani dalam bakla Dina takadaw ngan ong ipi kata ka silip tribe yo na miyo ro kamdan ba yo jeng mentor na ka silip tribe ngan ong ipi kan nongot ki bala yo jeng mentor na ka silip tribe kai kata ka ba phi la yo jeng mentor na silip tribe hatu ha ka perthe ha ka ri india bro ko we hatu kamdan ta ka we ka constitution phi thaw ka na photoli ka constitution jong phi andon jeng mot ayu yang ha bangali percaya lor jong kata hatol da pi ong ba gide ki konsipia hato pi ong gide khar ki khar dai khar nepali khar bihari khar bangali kumta kumba pi kano te kamot manta phila ban be iki phila ban kendang iki perkhat ba ken lada manta subuh kan mantang manakane kawan ka lockdown kumtu hato pi phila ila ban pendap bam pendap di ya ki beriu lojong ki jap beriu lojong ki snong ki taw lojong kan no pi ai phila an pensai phila an penskong thu kumno phi kwa bani lam bakla habakat ka ba rap bariang nang neru babun hi mano bolute nang kong de hi breu jongi unong rap bopli habakaan ka batai ban ot san kilo nak sipintal ru babun hi delapoi kilo si pau si kilo ye ot til dangar ngadon pisah dengan thiet bi la dang thiet 10 kuintal de kuintal du jonga dang thiet kuintal 10 kilo du jonga til dep tep bakalong kunta ti khlem trei khlem ei hande long balute ki bri jung te skai pe de kata ka jing bha te bangi ngi don kai ka bangi ngi la ala an pen bha te dena ta kadaw habai ki imlang salang ngimla an pen bha te nai perkhat ba kan kham bha ka dustur bani ka bible hande ka de ka bible hi ka kham bha bani ka dustur ka de ka bible hi ka khamla bani ka dustur kamut ka de ki jing thok brio ngan ong ipi dena ta kadaw kalong ka ba ma bha anget namar ba kat ba fikli mtep wat ya ka ka ba ulong suwa man suwa ule ukam kade ka ba don jingmot ha ka jingle ka jingkam handrei manta filai klet dot handrei ya ka tanrai le jong piong be ba kam de ka dustur kale niam le rukom kam de ka dustur tang ba ajat saka kemi te ka de ka dustur mo de na ta ka daw ken kani ka de ka ba ngalawat benia ba tang ba ajat saka kemi ka de ka dustur handrei ka jing kenya jing kriam te kam de ka dustur ka shat ka ken kam de ka dustur kale niam le rukom kam de ka dustur te ka kolsior kam de ka dustur kata ka de bi tang ba ajat saka kemi ka de ka dustur di nak ta kadaw te phi baro khot ki ba pe ya kani ka youtube channel jonga like share subscribe kat ba phi ya snobit ma phi namar ba ngamdan ni ban pan bori ni handre ha pa phi pe kani ka youtube channel jonga ange lada ka yarap phi de ya pe ana pan sha su sibon ki baro namar ba kum ka jet ban riu ngidon kam bangin ya tei nda habangi ya tai kum ni ka jing ya tai ane hadu ba ndala ban pun urlong ka ba ka jing thumu jonga ka mut ka long bit ba wanra ka we ka shu ka ba ngi ngin ya tai kirang ba ki bala ban kran lai lut bet ndei ban ong ban mong tip tang ba tang ka we ban laj ka jing ye jrong ti ye sho ya dat handrei haba phia tainia bet da dam ru dam bet handrei amdei banle kanu basniu tang katai ndangala ban pen urlong kata kasyo ti baru khot hi ngin sapet ba ngin sawara ya kata ka kajing yatai ka ba jarbala container senrang ne tamen ne samla kamut anwara kata kajing yatai namar ba nda bangilala ban yatai kumta kamut kan penbah ya ka imlang salang jungi ba khnang ba ngin dup wanra kata kajing i lani ka jing bom ya theo shu pramangi iwe nda ka bangila ban le kata ban wanra kata ka jing ya tai bania halor ki baro ban nginyo ru ka result ak bakut ban nginla ban ya tali lani bangin ya iwe pan
ti kata kadika jengkwa ka jonga na du kumsim ba penyeteli ya kajat bendu jungi da kaba ngi wanra kitamen kikro kibanang tip ya ka ka jingle ka jingkam jung men barim ban hangtak hi pin satip iki ki jing sisa baro ti de na takataw ngana nganam don syu ki kentin bang na persanang ni nomor bakal ajrong ti kala apoi du 10 minit damo ti sa tiasuk ma fi bro kunai ti sai sempat lasai kami kublai sibon fi bro